jing puson lingkot pararok ba e tang khadet e tungnya phai bat nga sa phang ktien ka jong blei ayu ka ong pleng kini ki sngi ka phang kalong to sheptieng yota ubadan bor halor kiei baroh hakani ka jing im haprathai ngiyo e ba ubreu lo start haru kata kata bar ka jing start chu kala long yu uhi ba on sngo biang sngo tip sngo la halor kiei sheptieng ka e ka banjai ya ki parabreu wat la da de ka basniuru tang ban honil risimet katahi kala piang yu henry ka ktien U Blei ko ong Matthias arpusau lai pusan ka beneng wat ka khandau kin leit no henry ka ktien chunga kin leit no satya isngo thu baki e ke baroh ak prathai kim don dor ai la da klem U Blei namar kata kibam sheptieng U Blei kin mat ya kijing henry kita kiba sheptieng U Blei undon lembat ki wat laki mat ya kijing jenjar wat khuslai kasam U David sau pun riu berkhot kemen kong do balai ka ong U Blei ulong ka jakari bat ka bor jungi ka jinga rap bahajan ha ka jenjar namar kata nganom sheptieng la ka khandau bat la pen khi kilom hapleng ka duriau la ki jongka ki kerhu bat ki khi la ki lum ki win namar ki jingat jongka haba pet hakini ki sngi ngiyo i shai kadar wa U Breu hi sheptieng shuh U Blei a kan long ka bat itriam U Breu sam lai pulai ka khot ka pra bat kan pra ka ong tu ka khandau baroh kan sheptieng U trai tu ai ba kita baroh ki ba shong ha ka parthai sko triam U naba ula krente kala long la hukum te kala pynskhem ki jingja ki ba menta ki wan Kawei hadin Kawei dei namar ba ka pok U Bleu kala nang roi bat pun ki jing sniu ki ba lai pujat kimi namar ba U Breu sheptieng shuh U Blei ktien U Blei kala ya thu ba kat kum ka gospel Matthias arpusau nyopra ka ong naba kanja buriu kan yang le ya ka kanja buriu bat ke hima bat ke long kinam sniu bat ki jingyap thamru bat ki jing khnyu jumai hasipun ki jaga henry kini baroh ki long tang ki jing sedang ki jing jenjar darang isngo thu ba kini ki wan jalong menta ni pdiang badai ka jing le jungi bat da ka ba pendrit ledi ngam arta tien ba U Blei un khmi yangi ban ma bat ai ka jing isnei compare la ka pop jongi ki kraw ka nu ko nuru henry la dangi sheptieng U Blei bat kala ka ba mut un ya rap yangi bat un pelait na ka jing yap Nadangi phai no menta ngidon ka jingkyrpad dasisa sam lai pulai khat phra khat kandai ko ong hakmi ka khamat utrai ka don hakita ki ba sheptieng U hakita ken ki ba kermen ha ka jing isnei jong U ya ka ban pulai ya ka men sim jong ki na ka jing yap bat ban sumar em ya ki ha ka nem sniu ka jing khot ya phi baroh ko long ba utrai Jisu udang yangi ban yit yala ka jing im ban sheptieng U la ka bari ne pau namar u donbor ha ka met at men sim ban shimno nangi tu ngin sheptieng U Blei ha ki ai baroh ngait ka jing puli pusan jong phi ya ki de ki slide shuh ka jing slok paling kon kan ai bor phi ha ka jing im men sim ku Blei shibun